Ka Congress Shillong City kala dawana ka sarkar bakale ei halor ka jingtheng kali hanong ba Shillong nang ta ban ai lai luit no ikipaj ba bakin rakhi Christmas hayeng mani ban yat carol bar kiwe ki rakhi ka ayom Christmas Habai krer bikinong thok khobor ka khasau tari uno pra 8000 poi ba process ti sau kami president ka seng Congress Shillong City ulong ba ka jingkham ngia kali hanong ba Shillong kala khata jur ki paj ba wadi ki bawana nong kandong ru Ulong baga sarkar kare ban thawi kilar kilinti ban pej ban yale ban pindunai kane ki jing sakur kali. Kawai ke bagi isu ke bamang nak lihat jungi ku apan kerpan sarkar. Bacian kumni higi ni sing sebelum poi HD sarkar. Hakabadi bukan ni traffic congestion. Hi kini ke traffic congestion hi kembang lo mata hi kalau nilai amat. Ya ke jungi hadu kata-kata. Babrok ki beriu bo Shillong kelong ki mat ya ke traffic congestion. Lakadai ba wan dau tina po kinong krem na po inong thamai lem krangi imat ya ka traffic congestion ya ka jingdeng kali le ni blok kali ki wan na populur kum tu ke mat la ka jong jinge ki wan na bhai ko mulai ro langi wan na polai mer ki ka traffic congestion de ka jingger pat na ka leng jong ka Shillong City Congress Committee ya DGP khamtam USP jong ka traffic But immediately he happen regulate ya ka jingbit jingbiang na ka banta jong ka traffic ani apo jong ka city hi borokoi ipaj ba ke lai mat adu kata-kata ka jingi agani sngi mata Hagani ka jialang ka seng Congress na Shillong kalai kransani ru halor ki kindon te lakami ki jing shakri hayeng mani hagaba ka seng kala Kyntu ka sarkar bakan pinkaloi no ki kindon ban shakri no ki yeng mani khamtam ban aila ki paj ba ban rakhi kaloi ka Christmas But hakabadi bar ka jing ya nom da ka Christmas Jingger part nagaleng jong Shillong City Congress Committee ya ke sarkar bahkan hap lakam no kolong ya ke ban kham island kham ha hakabedi kolong na ka banta jong Christmas baga ne ke sarkar kan syah kalau ya ke jeseng to kumtu man hakani dagle sarkar kelab mi ke protocol wala syah adu syajar mo bakin wan jeseng dari bata kador kamban nagaleng sarkar kan kham island syu kan kampen lose mental yang gini ki protocol kenang ban nakaliang jungi pai ba ke dio ya ban rejeseng par khamtam haini Christmas karol ki kini Christmas karol ngi kwa ban nakaliang sumchip sdam ki nakaliang jong ki balang per ki Christmas karol kim sumi asyo yo ban ya ngi so kan pat ya ke sarkar nakaliang Shillong City Congress Committee ba madaw sdam ngi iyo ke jing hiar mata kalong jong covid nang hiar para ke jela jungi ngi so komen dengan sing stang yiwe yo ya ni jing pang Paling sih lang kami sih nang naglanang yan. Paling kuat pan nagaling jok sarkar. Kan nang syak along Christmas karol kabagi balang fair kin pelong. Pat kiwi program kabaga kum ki banget ki bang pelong hakan jong hakan ni ka. Hakan ni jong ka Christmas kin syak kanang ba kin yo lai lut. Lut kum nagaling jingi ni kan Christmas kalong kabay na kajing le niam jungi ka ba ni buram ha ka jon long bro jong boleh sini ka patay. Pangi kuat bagi sarkar kalong kaplat ini kenang beli kenang Christmas dan bagi paj ba ke dia berservit ya Christmas kalong dak ba dak benar kan dulu kecing perking Kawai par karai ka Congress kala shim kalong man Kyntu ka sarkar bakan pej ka jingkiu dor ki mar ki mata khamtam ki marba mardi kabla khata shibun ki paj ba badok basung kaseng kaong badai ban pej banumdan ki nu ki bashim kabu khamtam hakum ki por bagi paj ba ki ale ka de ka thet hakum ki por bagi lekman Christmas